Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kynhun ki MDC jong ka seng Congress kiba don ha ka liang pyrshah ha KHADC, ha ka 10 tarik mynta u Nailur 2019, ki la dawa na ka Executive Committee jong ka KHADC ba kan khot hajir mardor ïa u Syiem ka Raid Marwet halor ka jingkynnoh ba u don kti ban ai ïa ka No Objection Certificate ïa u Bah Deilang Chirup Law, uba la tyrwa ban die ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap sha ka tnat jong ki shipai pahara khappud ka Border Security Force, kaba don ha ka kyntoit Nagarabil Pilangku A bad B, ha kaba ki jaka ki don ha ka jingïar kaba 7000 ekar eiei, kiba dang hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong u Syiem ka Raid Marwet ha Ri Bhoi District. U nongïalam ka liang pyrshah u Bah Lamphrang Blah, ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor, u la dawa na ka Executive Committee jong ka KHADC ba ka dei ban shimkhia ïa kane ka kam, bad dawa ruh ba ka dei ban hukum mardor wat ïa ka office jong u Syiem ka Hima Mylliem ba ym bit da lei lei ruh ban ai ïa ka NOC halor kane ka jingthmu die jaka sha ka tnat Border Security Force. Kaba ïadei bad ka jingthmu jong ka BSF ban thied ïa ki jaka ha kitei ki thaiñ Raid Marwet kaba don markhap bad ka Assam, ha kaba don uwei u riewshimet uba la thied ïa katei ka jaka kaba la kot 7413 ekar ka jaka. Ha kaba une u riewshimet u thmu ban die ïa kane ka jaka sha ki shipai BSF. Balei ba na ka liang ka jong ngi ki liang ïatei ngi kwah ban pynpaw paidbah ïa kane? Namar ba na ka liang jong ka Hima Mylliem, hadien ba ki la ïoh ïa ka shithi na une u riewshimet, u Bah Deilang Chirup Law, uba dei u trai jong katei ka jaka, u la ai da ka jingthoh sha ka Hima Mylliem, ryngkat ruh bad ki NOC kiba pher kiba pher na kitei ki shnong nangtei, kata ki shnong kaba kynthup ïa ka Pilangku A, Pilangku B, lem bad ka shnong Nagrabil. Bad kine ki shnong, baroh lai tylli ki shnong, ki la dep ban ai ka NOC sha une u rangbah, u Bah Deilang Chirup Law, ba un die ïa katei ka jaka. Bad ka Raid Marwet ruh ka la ai ka NOC sha une u rangbah ba u lah ban die ïa katei ka jaka. Bad mynta na ka liang ka Hima Mylliem ka thmu ban pan ïa ka NOC na ka District Council ïa ka ban die ïa katei ka jaka sha ka BSF. Kaei kaba ngi sngew hangne ka long ba ngi na ka liang ka District Council, ka mat kaba kongsan eh kaba ma ngi kum ki nongmihkhmat ngi don ka long ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Bad kan jia aïu ba lada kat kane ka jaka 7413 ekar ka jaka, lada ngin die noh sha katei ka department, sha ka BSF, ngi ki rit paid kiba tong don tang khyndiat ki jaka. Lada kumne shi kumne na ka liang ki hima, na ka liang ka raid, na ka liang ka District Council kin ailad ban die shibun bah ki jaka, lashai lashisngi kan long kaei kaei kaba mah na ka bynta jong ngi ki trai shnong, ha kaba ngin ym don shuh wat ki jaka rep jaka riang, jaka shong jaka sah. Bad kane ka long shisha ka mat kaba kongsan ïa kaba kum ki paidbah, kum ki hima, kum ki nongshong shnong ngi dei ban pyrkhat ïa kaba ngin ym ailad, ïa kaba ngin die ïa ki jaka sha ki company kiba heh, sha ki BSF bad sha kiwei kiwei ki jaka kiba bun kumne, namar ba kan buh jingeh lashai shisngi ïa u paidbah jong ngi hi. Namar kata na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban kyntu sha ka EC, sha u CEM jong ka council ka jong ngi, ba kin ym dei da lei lei ruh ban ai kane ka NOC ba kin die ïa ka jaka kaba kat kane. Namar ba kane kan buh jingma ïa ki jaitbynriew rit paid ki jong ngi lashai lashisngi. Ngi la ïohi kine ki jaka kiba bun hi kiba la leit sha kine ki fence la ka long ba ki pyndik bha ïa ki trai shnong. Ngan ai nuksa ïa phi ïa ka Mawshbuit. Ai nuksa ma ngi hangtei hapoh Upper Shillong. Hapoh Mynshan ngi don ki jaka jong shipai ban ïaid lyngba, mynta ym shah shuh. Te mynta ka dei ki ïohsngew kum ka Elephant Falls, kaba na ka liang Air Force ba ka um ka ïaid lyngba na ka jaka jong ki, la pyllait sha ka Umjaboh, sha ka Elephant Falls. Hooid, pat lah ban pynshisha, Te hynrei nga tharai ka jingkynnoh ka don ka nongrim, lada ym don nongrim nga tharai kiba bniah ki Elephant Falls kin ym shu kynnoh kumba. Te halor kata ka nongrim ngi ngi pyrshah ban die jaka sha ki defence namar ba ka ktah than ïa ki trai shnong. Ba rep ba riang lashai ka leit ka wan kan pyndik ïa ki, kin ym shong shngaiñ. Halor kata kum ki dkhot jong ka District Council ngi i ba kane ka EC ka ïoh thiah lyngngai kat kane ka jaka ba la kdew u dkhot ba don burom nangtei na poh Nongpoh, i Bah Balajied Rani, MDC na poh Nongpoh. Hynrei ka EC ka dang ïoh thiah. Te ngi kum ka Congress Party ngi pyrshah jur ïa kane ka ban die kane ka jaka kaba kat kane 7000 acre tam shapoh ka PSF. Kyrpad ïa ka EC ba kam dei ban ai NOC lano lano ïa kane. Namar ïa kane ka jaka kaba heh kane, ym dei ïa kane, kine wat ki company kiba pher bapher kiba kloi ïa ki jaka kiba heh. Ba ngi i ba u state Meghalaya ka jingrit ka ba rit ka katno eh. Bad lada la nang bun sa kita ki defence hangne i ka fire range ba buh ka namta ka jaka siat. Te hynrei ngam tharai de tang namta ka jaka kane ka jingheh ka jaka ka la don ka la na kita kiwei kiwei. Ngi sngew ba ngi don ka jingpyrshah jur bad ka jingkyrpad ïa kane ka EC ba kam dei ban ai NOC. Ngi kyntu ïa ka EC ba mardor hi ka dei ban shim khia. Namar kumba la kren da i spokesperson jong ngi, ngi ba kane ka EC shisha kam don shisha lehse kata ka jingkitkhlieh haba katne ngi la i ba ki la wan jia kum kine kiei kiei ruh. Hynrei na ka liang ka jong ka EC hi nga kyntu ba ka dei ba shisyndon ruh ba ka dei ban summon ïa u Syiem jong ka Raid Marwei. Namar ba u Syiem u dei uba khmih uba peit. Te hynrei lehse nga i ba hangne ba da u riew shimet ba un ai ïa kane ka jaka kaba bun sha kane ka sha ka BSF, te nga ngeit ba lehse ïoh ka don kiei kiei sha lyndet. Te na ka liang ka jong ngi kum ki nongmihkhmat kaba ki paidbah ki la jied, ngi don ka jingkitkhlieh kaba ngin ïada ïa ka shap ka khyndew ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga sngew ban ong hangne ba ka EC hi mardor hi ka dei ba lehse ba kan hap ban shim khia, ba kan hap ban summon ïa u Syiem jong ka Raid Marwei. Ki 29 ngut ki member bad uwei nominated ngi dei ban wan lang ha juh ka platform ba kumno kumno kane dei tang kawei ka jingai jingmut ba ngi dei ban ïa propose noh da ka Land Ceiling Act ha kaba uwei uwei u riew shimet un ym lah ban bun jaka haduh katne katne namar ba ngi ïohi kumne ka poi ka pud ba lada ki riew shimet ki bun jaka haduh katne katne ki leh mon bad ki la lah ban die. Te da kumno kumno da ngi lah ban pyndon noh da kane ka aiñ haba ki riew shimet kin ym lah ban don than bun ki jaka. Nga lah ban ai kane kam dei tang kawei ka nuksa hynrei ki don ha kaba ki mut ban thmu ban shna ïa ka marten hangtei hapoh Mawhati constituency ruh. Hangto ruh ka dei ka jaka jong uwei u riew shimet hi kaba heh bha. Te lada kumne shi kumne ka mut ki riew shimet ki bun jaka haduh katne katne ka mut ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, ki ksiew jong ngi, lehse hangne hapoh jylla la jong, ha shnong la jong ruh kin ym don jaka lashai lashisngi ba kin don tang shi tnum ïing ban shna ïing ruh.